haba kipler kim sngap ne kim shim ya ke e ka ba ukush ulab tha kamut ba ka shem jing e ya ukush ban pan ya ya katim baro hi kawai bat ka shem jing e ya katim ban job ha ka no ka jing le kai bat kat kum ki report balong ba ki don ki kat to kan nengut ki rangel kai jom ke Real Madrid ki ba shem la sngap ya ke e ka ba ukush jong ki kata o Xabi Alonso ulaong da ka ba kipen ya ka jing sarong bat ka jing bom sngutanat apo ka dressing room bat ka jing bom nge ya ukush kawanra ka we na ka daw ya ka tim ban shem jing e ha ki jing le kai bat kat kum ki khubor laong ba hapo ka dressing room jong ka Real Madrid lapi ha ki artli ki benta kata ki banget ya u Xabi Alonso bat ki bom nge ya u ki player ki banget hu ki de Mbappe u Arda Güler u Tchouameni u Ceballos bat u Asensio bat ki bom nge pat hu ki de Vinicius Junior u Jude Bellingham bat u Valverde kumta hadin ba u Xabi Alonso ulami no na ka klub Real Madrid manta kala thung da uwei pat ukush ban bujli hak jika jungu hakaba une ukush ru ulsdang ya ka first training jungu rengkat bat ki player ka Real Madrid bat haba phai pat nagaleng jong Enrique ubala lik penyeso bat ka klub Lyon lengba kalon na ka Real Madrid ka don ka kendon ban wanra apiang yu syaka klub Real Madrid ka ban sakut haka arpeu tarik u Januari bat thung ka Manchester United da u Michael Carrick kum u interim manager juga kata haka ba unsimti ya ka Manchester United kum u head coach tang haka por ka balangkot kata tang hadu bakot kane ka samoy kubli shibun